Long kawei kali mut ïa ñiah arngut nang hi. Ka long kumno leh bro? Oh khon. Oh khon, ka long kumno me khon mo. Wei pribar de ja bu. Pynchor. Pynchor ïa i phap rim le wei pet ribar ja bu pang ïa. Oh. Long driver i pa me long handyman. Na handyman ïa me. Phuit ka khlem akor. Wat bam re, wat bam re, wat bam re. Wat bam re. Sait te sait wat bam. Mynta sngi long bule. Don ïa kawang. I thngan de. Mu. Thngan. Thngan, thngan re. Mynta sngi te. Ïa mih nang pakna mlong sura. Man ka sngi shuwa beit. Suk tam suk re da. Long kumno je naduh. Nga nang kren na ka bu jejai. Jejai. Te phi leh khlem akor ïa u bad i mei ngi. Khlem akor re. Haduh i mei ngi hap. Mut chun shalat bro. Nga leh ong ai oi lang naduh. Sa no. Mynta kam long re. Tam tam hap re. Da phi bam jalang re phi ïong. Phi bam la ka jong ka pliang. Bam no la kawei ta mo. La bun no. Wat bam ra. Ta ka jingdie paralok te hap dei ki lain ke kumno ïa cross ïa u limit la. Kam put pa. Kam put kumno. Ha? Kam put i. Kam ne pat habu. Seru shi mei bro la ïa. Ka jingïadei ïa ta haduh da. Ïa leh khlem akor khlem akor i. Me akor me. Oh, biang ïa sei me kini ïa. Rawei semra. Ïa. Ui mei, mei ïa chan. Ïa, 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 ïa. Ïa, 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 ïa. Am endit nga don kam, am. Ïa, ïa. Pran ba kai. Am. Ïa, ïa, nam long ra. Berarti pakai nai pun na. Oh, ndon. Pakai nai ta. Ndon, ndon. Biang wai ni. Parwas. Nak kai. Pakai ni tawang. Naduh. Da leit leit beit ke. Naduh. Mina ngu leit beit ke tu ka kring. Kring bra ke. Bre kwah na. Kwah ke. Che, naduh. Ap tang ti. Kap ke. Naduh. Dai sning nang ut kai khlem don daw. Ye pisa u li lei. Shana. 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 Wah, la tlei tu sting khlieh te. Jingleh kput. An leit nga ha ïing te la wai ata. Sting khlieh. Ni ba ha ïing um don thlai. Ap se shibit no wan. O kmai. Phi la ïohi ne i shu syntiew ba ka surprise jong ka tang poi. Mai, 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 mai. Shu ne shu jong me. Ayo, ma. Soi, ba bang tang. Ki jan lu. Ki. Shim, ne shu syntiew ki jan jong me. Oi, wan leh kput ki jan jong me. Ap kan leh shim ne tu ki ter jong me na ïing mynta. Me dei ban mih mynta ka sngi na ïing. Oh, long tang ko shu syntiew te i lun kin nong poi ri phi mut bun. Biang na ïa. Da. Ngan lei. Hal da ong kan pusing chupong chupong shu. Phim ngeit. Nga li buliah da ka kan. Da ngan lei. Ngan lei. Sei, sei, sei tu chan kan kai ïa nga ro. Sei, sei bro khai kloi, kloi, kloi. Kloi, kloi. Nga ro that sa ki bro kloi. Kloi, shim lut, shim lut, shim. Shim lut, sei, sei, sei. Soi, ka bang plet ki plet. Da sa phui. Sei bang. Goalkeeper. What a push! Ni nga sngew kumno re te. Balei? Ba phi la dang pah palat kein. Kin ong kumno kein ki briew, nga ba dang khynnah. Te haba kumta, haba phi kdup ïa nga, phi sngew ba phi kdup ïa kaei? Nga sngew te, nga sngew kumba nga kdup ïa ka ATM kein. Tang ba. Haba phi sngew kumba phi kdup ïa ka ATM dei, kan sngewpher ïa kata. Let's go. Tepan! Balei pat me dang peit suk tu tu? Shi wan na. Shi wan kai me. Ïa pat te, boss. Ba thymmai me ni me te. Da, da. Kumno boss kate la tymmen ring ding ïoh chik. Ba thymmai. Nga don ei ban ai me. Hei. Shim kane ka phone, nga la thied phone thymmai. Ani. Te nga mut ban ai me ka. Kane ka kali me, mut ai noh me. Phi ïa la jong pat lei dang ïa. Nga la sih ba thymmai me mynnin. Ka mut. Ani kali a phi te ka mut burim burim ai ïa nga sa. Biang.